khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. U President ba rangbah jong ka Hynñiewtrep People's Front, u Bah Gordon Khongsit, ha ka 10 tarik u Nohprah 2020, u la pdiang burom ïa ki 50 ngut ki samla kiba la wan ban pynïasoh kum ki dkhot sha kane ka seng ha ka jingïalang kaba la long ha Conference Hall jong ka Mawlai Polytechnic, Shillong. Ha kane ka jingïalang ba la pynïaid da u Bah Barthol Sohlang kum u chairman, la ïadon lang ruh ki dkhot bad ki nongkitkam jong ka HPF Central Body bad kiwei kiwei ki nongshah khot sngewbha. Naduh mynshuwa, naduh ki nongïalam kiba rim, naduh ki seng bhalang kiba naduh kiba mynshuwa, ngi la dawa ïa ka ILP. Balei ka urlong? Kata ka dei ka jingeh kaba ngi hap ban pyrkhat. Nga tharai ka jingwan ka jong phi sha ka seng jong ka HPF, phi don ïa ka thong hapoh ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Nga tharai ka jingwan jong phi sha ka seng jong ka HPF kan ym don jingmut lada phi wan tang na bynta ban pynbun paid ïa ka seng. Ka jingthmu bad ka jingkwah ka jong ngi kum ki nongïalam ka long to tei ïa kane ka ïing, lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ngi kyrmen ba kane ka ïing kan skhem. Bun ki issue kiba ngi la ïakhih, bun ki issue kiba ngi hap ban ïatip miet. Lada ka dei ha ki Syiem, lada ka dei ha District Council, lada ka dei ha ki office jong ki DC, District Administrator kumba ngi ong. Nangta ka ri bad ka jaitbynriew ngi hap ban ïatip miet. Kumba long mynta ngi kum ki nongïalam ngi shah peit khmat wat da ki police, khamtam ki magistrate. Namar balei ngi trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka seng hapoh Meghalaya ka la bun bad ka jyllei shisha. Ngin ym kdew kti, hynrei ngi don la ka la ka jong ka thong ban wanrah jingkylla. Ka jingdon jong ki seng bhalang kumba ki nongrwai shakhmat ki la kren ba ka pynkyndit bynriew ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Lada ym don ki seng bhalang, ki kmie ki kpa ki jong ngi ki ïohthiah lyngngai. Nga tharai ïa kata phi kubur. Balei ba ngi hap ban da mih? Nga long nongïalam na ba nga rung sha kane ka seng, nga sngewthuh ki jingeh kiba bun nga ïakynduh. Khang i mei, khang i pa. Wan wad pulit shiteng miet ha ïing, wan ki magistrate, wan ki, phi la tip hi ba ngi rung sha kane ka kam. Hynrei nga ïeng ha ka nongrim kaba skhem ba nga dei uwei uba lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada tang 1% i jingtreikam i jong ngi i seisoh. Na kata ka daw kyrmen skhem ka jingwan ka jong phi sha kane ka sem jong ka HPF. I jingtreikam i jong phi ba tang shi symboh in urlong lane in seisoh, ka burom ka dei ka jong phi. Nga tharai ngin ym lah ban len, kiba bun ki ïoh ban shong dukan na bynta ban die jhur. Ka jingeh nongrep ki tip, ym don ba tip uwei. Ka jingeh jong kito ki briew kiba shong ha surok ki tip, ym don ba tip uwei ruh. Ka jingeh jong kito ki nongshong madan hapoh ha Ïewduh, don ba tip, ym don ba tip kiwei ruh. Ki nongmihkhmat, naduh ki MLA, MDC, ki ïohthiah lyngngai, ki peit. Ma ki kiba pynshlur ïa ki briew ban khyndang. Phi tip ïa kata? Mano ba shna ïa ka sorkar? Shna ma ngi paidbah. Mano ba siew tulop ïa ki? Siew ma ngi paidbah. Ïa ki officer, ki minister, ki nongtreikam sorkar la siew da nga bad da phi. Ym dei ba ki ïoh suk mo pisa. Peit, mynta ngi sngewthuh bakla bha ïa kata. Dei ka umsyep ka jong nga bad ka umsyep ka jong phi la siew ïa ka tulop ka jong ki. Te balei kim sngap? Tang hapoh khyndiat sngi kan sa mih kawei ka issue na bynta ki nongrep da kaba burom. Lada u president ïoh ka Ri Bhoi, lada u snoh kti, shi trok 40 byrni u sying ngin pynïoh da u trok lada hiar dor sying ïa kata. Da kaba burom ka HPF Central Body kan hap ban kyrshan. Leh kumta ngin ym long ki nongkitkam ban ïalap na bynta u duk u suk. Haba ngi phah na ka shnong, na ka shnong jong nga nga la phah ar tylli ki complain hangtei u khlem leh ei ei te. Mynta la dei ka por ka pali ka jong ngi kum ki seng bhalang. Kata ka dei kawei ka mat mo, phi ong kam dei ka mat. Kata ka dei kawei ka mat kaba ngin pyni da ka dak sha ka sorkar ba ngin ïarap na bynta u duk u suk. Lada ym don ki nongrep nangtei, phin ym ïoh bam da lei lei ruh em, da kata kaba burom. Ka jingkiew dor jong ki mar balei? Wan ki mar na bar. Hynrei ngi kum ki nongkitkam, kum ki nongïalam, bad kumjuh phi ki dkhot, bad khamtam ïa ki, mo, ki hynmen ki para jong nga ki na ki longkmie kiba don hangne, da kaba burom, ngi kum ki seng bhalang ngi dei ban don ïa ka thong ban kit ban bah ïa ka jingeh jong u duk u suk, khamtam hapoh ka bri u Hynñiewtrep jong ngi. Ka 10 tarik bnai ba 12, ha khmat ka jingshaniah ba skhem, jingmut jingpyrkhat jong nga ban long u dkhot ba pura jong ka seng Hynñiewtrep People's Federation.